Te hello paralok, sa kawei ka sngi ngan wanrah ïa phi ka account kaba level 7 ka prime, ka dor kaba tad hapoh 10,000. Te peit ki riam kiba style, ki shotgun kiba itynnad. Nangta phin ïohi ruh ki profile ruh kiba biang ma. Te ka dor ka dei hapoh ka 10,000, phi da kwah ïohsngew ka dor kaba biang beit kane, ngan sa ïathuh shibit ka full jong ka dor mo, full detail jong ka dor. Hynrei ngan shu ong hapoh ka 10,000 kane ka level 7 prime. Phi ong don baroh baroh ka account kaba level 8 prime dei. Kam ïoh re ka level 8 prime, lada ki don sngewbha ban pyntyrwa lem ha don bor, ngan pynlait YouTube namar ki subscriber jong nga. Hynrei nga ïoh tang kane ka video kaba level 7 ka prime. Te ngan sa buh ruh contact number jong u trai jong kane account hapoh jong ka comment, te sa follow ruh Instagram kiba kwah ban phah die account. Te sa message ruh ka Instagram kyrteng Donbor Gaming. Ïasngew. Te peit ki riam ki khlieh ki tar ki ei baroh sa peit hi da lade ski ski ki riam kiba itynnad shisha te dos. Te sa ai ruh artat ba ka like ruh ngan sa wanrah man ka sngi ki video namar jong phi. Te peit kine ki riam, peit i dos ki khlieh. Kita ki khlieh. Sa da peit, peit ki mas, peit dos. Jong Bunny ruh don. Bunnies, bunnies, rice star na kine. Oh, ki khlieh ba ul ul ma. Ul ul, namar kane account ruh ka dei ruh kata ka account kaba 7 years old nga tharai. Hooid ka la dei nga tharai. Phi lah hi ban ïohi da ki profile mynne naduh ka first jong ka video. Nga tharai la dei kata ka 7 years old lane kam dei ruh. Ta khyndiat dei, nga tharai la dei leh. Mo, peit. Kine ki riam ki face mask kine peit dos jingitynnad ki riam i. Best bha kane ka riam. Level 7 ka prime dei ruh ka dor kaba biang bha dos. Ba baroh ki lah ban thied noh. Baroh ki lah ban thied. Te sa share lem ka video ruh ter ter, sa ai lem ruh ka jingsubscribe don bor. Khnang ban ïoh wanrah man ka sngi kita ki video bapher bapher kita ki riam. Ki peit, peit kine hi, ki itynnad itynnad suda ki riam peit. Ni. Te phi lah hi ban peit da lade la ki jong ki khmat ki jingitynnad jong ki riam. Kita jong kane ka account kaba best, ka dor kaba biang. Te ngan sa ïathuh ka full dor shuwa ban mih kata ki skin gun kumba ju leh man ka sngi. Ngan sa ïathuh ka dor ma. Ka dor kaba biang beit kane jong kane. Peit i dos ki patlun re au la shibun ne kine re ma. I ki top ki don 592, patlun don 389. Slipper ka don 359 juti la. Slipper hana le at sala mo dos mo. At sala. Dang bun bym pat plie ruh peit kitu ki bundle i. Dang bun ki bym pat plie ruh ma. Ki synduk kein, da la plie baroh ki riam lei peit dos i, ul ul i mut phi lah i ban i ski mynne i. Ki kumba ong kitu Brazilian style i mut ei tu, tur don. Lada phi kwah full detail, phi lah ban pan u trai ruh ka full ma. Peit dos i, ki best bha ki pla ruh ki ul, ki ul suda i. Itynnad bha kane ka account. Itynnad bha perfect kumba ju ong ma. Mister Perfect. Peit dos kine. Ta kine ki loot box ma. Ki loot box ruh biang hi, bol bol. Nangta kine ki parachute. Parachute, parachute, parachute. Nangta kane. Nangta kine ki best best i. Itynnad ka riam ma. Itynnad shisha shisha. Best ma. Peit, peit, peit. Oh, tip top. Sa kine kiba na polo ruh leh ki ïa rwai ïa shad ïa tem. Oh, lam bir leh. Tip nam. Shina video ruh ting sa ngat copyright leh. Te ïa wat khuslai ai lem ka shi like subscribe i don bor. Peit ki kali ki jeep ki auto ki profile ruh. Oh, na dang sha dang peit. Peit ki synduk gun pat plie re 19 tylli. Anta ki bundle i dang bun bha bun pat plie re peit dos. Bun bha. Bun bha, phi da kwah sa plie. Kiba thied ki lah ban plie mo, ka dang bun bha kane riam mo, wat ong tang khyndiat, shi bun bha. 90 tylli kan plie, peit kine, peit kine dos, oh bhai sahab. Le, le bhai la shu da kai kane account dei. Nangta sa ki skin gun, te ka dor jong kane account ka dei 9500 jong kane ka dor jong account, te lait se la ban duna ne em lah ngam tip, phi lah ban kren bad u trai kaba best bha kane account mo, peit ïa ki level 6. Scar ruh u i ki la shibun leh. Don te te ki Drago ki ruh i. Bun bha mo. Bun bha ini bha ki skin i ki 19 tylli, M4A1 20 tylli, ki Scar 13 tylli. Nangta ka Groza, Groza 10 tylli. 10 tylli dei hooid, FAMAS 18 tylli. La shibun. La shibun leh. Itynnad kane account mo dos mo peit. Na dang sha dang te dos ba biang lut i. Mo dos mo. Hei, itynnad sha peit. Oh, XM8 level 4 da ka Evo. Bhai sahab la shu da kai. A94 ba ki ul ul suda. Ei, itynnad leh mo A94 ma. La shu leh one tap beit. La shu leh spray mo dang. Peit kine, oh, ok ruh 10 tylli la shu da kai leh phra tylli ka profile. Kingfisher, chal dodge na, chal dodge na, chal dodge na ïa Kingfisher. Ei, sa ka G36 ruh, oh, la shu da kait leh ne account ne. M14 ruh don khyndai tylli, la shu da kait. SKS ruh don phra tylli, oh, bai SVD. Saw tylli Dragunov, Woodpecker phra tylli, nangta ka AC80 ruh don hynriew tylli. Nangta ka Winchester zero. Machine gun hynñiew tylli, M60 phra tylli, Colt lai tylli, submachine gun 15 tylli, UMP la shu da kait. La shu da kait Evo level 5. Bol ol dei. Da kait lama. Best ne account i, itynnad shisha shisha kane account. Nangta ka, oh, bai MP5 ruh i don bad ka Evo ruh mo. Don ka Evo ruh peit kane ruh don. Oh, itynnad shisha la peit. Nangta kane, oh, bai jong ka Naruto ruh don. Ki Evo don ar tylli, la shu da kait. Siat li la ka ar tylli, tang kawei la biang la Evo. Ashpun lut ni bai mo. Salah paisa barbad. Oh, bai sap. La shu da kait, la shu da kait Thompson khatwei tylli. Khatwei tylli ki Thompson dei. Best ba da kait sha ki Thompson ruh. Nangta jong ki shotgun ruh kiba pher ba pher ki don lut hanei. Peit kine ruh, oh, bai sap la shu met ki M10. M10, M10, nangta ka Spas. Oh, bai sap ka Spas ruh katto tylli i bun ba. Bai sap shotgun. Shotgun ruh i ïa. Ïa shotgun ruh. Hangto sa select kat ba man, hangto te mudus mo, best ba te ngin account. Dei level 7 ka prime. Sniper, oh, sniper ba bun ba. Sa peit hi ski ski da lade, lane phi lah ban phah send ka full video na i trai jong kane ka account. Kaba itynnad shisha ki riam ki beit jong kane account peit. Oh, Desert Eagle don. Kine, kine, ai da kait sha lei mo peit. Kine, kine, bun ba mo peit. Okay, nice, nice ka account la tip top ne account mo, na dong sha dong mo, sha ong la level 7 prime te leh. Da wan ki tiar ki tar ba thymmai thymmai mo, la ïoh access nyngkong nyngkong na. Modus mo, la plie sa gallery la da khein mo tang plie Fizz, oh, Fizz ruh don. Fizz Evo ruh don mo, level 3 Fizz Evo. Grenade ruh don. Oh, bai gloo wall 57 tylli. Grenade 90 tylli. La wei. La shu met. La shu met dos dei. Te nem dos. Peit dos itynnad sha dei. Te nga ruh nga tharai kane ka video jan kut hi te ai noh shi like, kiba ym pat like ai noh shi subscribe. So ba share lem kane ka video kiba kwah ban thied ka account kaba level 7 ka prime te sa follow ruh Instagram. Donbor Gaming nga ai ha ka Instagram jong nga la jan dap 5000 follower te sngewbha pyndap 5000 follower. Te tang kane paralok, khublei shibun ïa phi baroh, good night and good morning. Bye.